Kiseng bhalang kentup ka KSU RBYF FKGGP HYC hito bat kiwei kile lum kroi haplau ka kat Liengsuin umroi mentakasngi ban persha ek jingwan ujagat guru Shankar Acharya ba ka kenhon jeng u ban wan pelong ek gau dwaj Bharat Yatra kane ke jela kidikhat ka KSU kile Pyrta shla hari Lajong Ngin bam dok Masi Beit ringkat kalama ba ka jing thok penram ye ka jing thmu wan uhe ka kenhon nong yada Masi Nakaliang opsar bamenta Hasilong airport ula Krenshai baka sorkar kanam ailat setia yu jagat guru ba unmi nakate ke airport lada uwan kumba ula thungu hakaba ula ong baki bor district in update hakate ke kat Liengsuin tat hadu bandakut ke jingwan ki Liengsuin mentakasngi